Uba Lambor Malangyang MLA but MDC kan nongkam kusansi Badairu Chairman ka Meghalaya State Planning Board ula berthen ban phakhang yak surak pludi nakunton uman kabandrung syaktem ka Assam Rifle lada kadon biang ka jingpenthot ikpai ba nongsong dakini ki bor sipai. Uba Lambor habakran sekilat patai kubor ong ba ombanse ban phakhang sindon yak surak ka bandrung lengba ka tem sipai lada kibdang penthot biang. Ya katai ulo ong hadin ke jelang kerki ke bawla lum hak no phai singi sibalang banyekran halo ke jingsak ta ki katto katni kinong song snong hak sipai men hak absanterik mentau benai hak mat khardop kani kaktem ulo ong bah ke jingja ka bala jam men hak absanterik hak por khandai bi janmi hak khardop chong kaktem sipai Assam Rifle hak tonton umon nongkram kala don ke jingesjo bat ke jipni bor da ki bor pahara hak te khardop ya kinong song snong ki basa sakte ka thain pol krai bot umyo susu ulo ong bagani ke jelang kalong ban siamnya karai ke badon kam ban ya sakmat namar ki yoi ya kum kini ki jingja na ka por badang sen kala ja khardop chong ka 50 GTC hamo soboy bad kwa su bandon kum kini ki jingja hakate ke jelang lai don langru ka deputy commissioner ka east castles secretary ka tanat home ki magister ke officer na ka tanat pludi bat na ka Assam Rifle kilawan mi khmat da brigadier singh hakawai pat kaliang ulo ong bakadon kejikran ke bas kem bat kisipai bakila kular ru ban kem mardor ik badon keti ban ketakti kinong song snong kisipai kila aipor tang khendiat singi bat kila ong wala dep ban ithu ik badon keti namar ka FIR la dep ban bu da kasnong persya ikini kibriu ka Assam Rifle ka de ban IT yak kisipai sakabor pulet jong ke jela ban token hak juga por na kalia ki bor sipai kila pan map bat kular ban nangni sakmat kan omdon su ke chimpenthot ik pai ba bagi khot ye meeting ka ba kerki mentang sengi ke Arpundai Tarik hal ka bayde bat ka jing jia ka jia ha ka Arpusan Tarik u April araja apuai ha ka por khandai buji ha po ka main gate jong ka campus jong ki Assam Rifles ka don te po kantonuman la nongkrem ha ka ba la don ga jing ya show jupini board ki kiba pahara hangte po gate ya ki nonglet nongwan kiba sa sikithan pomlakrai umio te kani kajing khot jonga mentang sngi kalong namanta ban shim ya karai ke kiba ngidon kamban ya chakmat but karai kalong ba ngila yui kini kijing jia kibajia haman nakapor agaboide hapateng jong kireu ba but ki army personnel yang badang khandiat singi pi baklaja po mo shubut hadin katu kan ni singi klaja sa po hangte po kantonmon po ka main gate kadiga entrance gate jangu Assam Rifle tinga skwa ban pentip hangani singi bangila khot ye meeting ka bakarki nadu SP jong ka East Castles deputy commissioner ka East nantau secretary jong ka home ngel khot lang ya ki magistrate ki bidai jong ka than jongi ya ka PWD department namta ban pentikna ba katika srok kade kahap po ka state road ya ba nadu kipor kiba ngimpadyo ya state hot ni katika srok la debdon pa kumakalong menta ti sutnat banong hani por banakaliang jong brigadier singh lawan ban mikmat namba jong ka Assam Rifles la kholang ikiru bat kilaiwan ban pensngo ya kabanta ka banga ngala ay da ka ba karai ka batinge ba lada dangjia kini gijingjia ngimban sing in haban khang ya katika surak piduldi ka ba ki sipai ki rung sipo ka campus ki but hagani ka por ladon ka agreement ka paskam ba ki sipai kila ay ka assurance hakmat jongi lang baro ba kinares kirki teka jingkling ong balay pim arrest hadu menta teka mot fiyo man arrest hadin bangi khot ya kani ka meeting te la ipod ingi tang khandet singi ba kyong ila identify ya ki personal ki bade jong ka Assam Rifles ki baktakti ya ki rupai ba ban kem mardor da kaan but ka FIR ka ba ka shnong kada banbu persya ya kini ki brio ki batong kiti ban show ya ki nonglait nongwan but ngila instruct yo SP jong ka East Castles ba unle kerki but mustn't identify ba ka Assam Rifles ki don kam ban IT ya kini kisipay siya ka state police
nagbanta ban investigate shushu halor jong kani kapang tingi kwa ban penso hang ni kapo na kaling jonga kum local MLA jong tiga thain ba ngi sei bagini gijingjia kiwan kha tingala kren ba shai mentan ba nganum kwa shu ban yakren lada dang mi biang kini gijingjia nakaliang kajonga kum MLA ngimban sing in habban khangno ya kati ka surok kabulet kusipai kabula da khang ya te surok jong ka pildi kamot kini kinya ne habi he na lord te kalong ba e today na magata kila ya apologize kambangin pentikina bakanum jashu namar mentang iong hoy pipi ong kanum jashu na shai wan duwe pat udiji uba ka jinglong ju ka ba khamper kanwan biang ka ju ka kis te khnang ba ban ensure ban pentikina ba kanum don shu kanu no jingjia ba ka police department kinsadon ki patrolling duty jongki bakin bu panpet ba ka harassment ya ki pat ba kamdei ban jashu bat ka patrolling jongki police patrol kinlet siktu ki jaga kha naga po sha kapor banlet ban yapet ban yakhmi yo kadon biang ka jingle don bor naglian jog sipai te yamanta ngilapan bet ban bu shwa daga police patrolling ban pet ba ki breu jongi kinyai suk yaisan napo katuga jaga kabar ngala kren biang mentan daga basai kedar bai ka gate kabayat lamba napo kantonumon sadu syapo yo pomtia syapo umyo pomlakrai dan kam ban play ka khlem dakhang namar kumbalong manchua ka gate ka play bet ki breu ki let bet ki rung yami namar ngiya nagasrok pildi tementaru ngilong ba yakagit kabal khang khadap kabandawat dayat wat mangaru haban up banyeng bagin play gagit bateng kimithu kikali dei mano talda yanga kumulong mikmat kimithu hatu gen ithu yiki pajba kalong ba e tedei namagata ngashem yagarai kapaskam bakigit kibalakhang deban pleno bakinya kabaman bakayo kahat kajingadi jethi jong kinong songsnong kiba marjan kibadi syapo ke jaka kabalong syaba jong ka jaka jong sipai ka business transaction kadi banya ibet kambujaya but ngin pentray marmar ya katiga surak namar ba hadu kini ki snam ki blalay no ka proposal ka ba ka PWD ka ju propose ki scheme kada bitik tang na po kantanuman hadu hapo gate jong sipai entrance kamot ya ka surak pildi kabadai napo ka campus amjudan proposal but ya ka maintenance lasdang ban muslia do sipai tede helor kata ba kini lasdang ban kamtrai ya ka jaka namar ba nakaliang jong ka department kamdon kanuno ka proposal ban panbahalang ya ka tuga surak ka basipo tede namar kata ngilai sim ya ka raim dasngi bangla batha ya u chief engineer ya ki executive engineer yu superintendent engineer jong ka pildi national highway ba amdeishu ban penrung ya ki nugi project tang na po ka national highway kantonumon hadu ka gate jong sipai ngen kentup lang ya ka tuga surak jong u sipai kabadon hapo campus jong ki kabadai ka pildi road bakan pay lamba siya po umyo pomlakra kan pay lamba siya po nongkrem yu pamtia ngalaong mentan ba yagi nigi khardop kaba kikibo kamde shu ka khardop kaba kin hab banda talasi gibreu kamde shu ka khardop kaba kin hab ban shu khangdam handre nga shu kwa panong ne por bangda tabong mentan ya ki army officials ki bawan ba yaka khardop kadai ban play kadai ban ya bidak basuk amdan deshu bandang don biang ka harassment nani shikmat bakilai ka assurance bakyong in follow yaka ka bang discuss mentan but u secretary jong ka home unsalong in touch but u brigadier deputy commissioner ngila instruct ba indon ka close touch but ka state police jong ka east castle ban pet ban khmi ban pani ba kalawan phai biang kata kajing songsan kajing singain khamtam ya kipat ba gubdon hakitu kisnong ki pamarjan